High Command. Ka District Tuberculosis Officer jong ka West Jaintia Hills ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka World Tuberculosis Day ha District Library Auditorium hynnin ka sngi halor ka mat Yes, We Can End TB. U Deputy Commissioner jong u Bah B S Solia u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki doktor bad ki nongtrei kiba la trei shitom khlem thait ban pynduna ïa ki nongpang TB bad ïa ka jingtrei shitom jong ki ban rat dyngkhong ïa kane ka jingpang na ka district. U Deputy Commissioner u la ai mynsiem ruh ïa baroh ki nongtrei kam shnong bad ki seng trei mon sngewbha ba kin nang trei shitom ban poi sha kane ka thong. Ha kane ka program la pynlait paidbah ruh ïa ka music video kaba ïadei halor ka jingpang TB, kaba wanrah ïa ka khubor kumno ban ïada bad sumar ïa kane ka jingpang. Tuberculosis numbers should come down, and it has come down. I've been informed, we've had review meetings quite a number of times, and till date, the numbers have reduced from last year and so on and so forth. The numbers, because people have recovered, people who are infected also are being monitored and treated. I give my thanks and my appreciation again that we are working together, we are combining all our efforts together for this very important subject. Ka jingïalap shaphang ka jingim.